Umentri ki kampo yeng ber ki kampen roi puli puthi uba lakmen rumboi haga jingi kando ber kilat pathai khubor haka arpu artarek unai lur ulai thoda ka bashai kadar bagi jingkhang yakran halor ka kam ka bede bagi jingdawa jangkinang hikai belasngi kala khanglot ber omdan len tishu banekran ai batki ula ong baka sarkar jela ka yeng be halor ka matri kam jongka ber omla ashu ban phai dia na kita ki matri kam ong banekran ber kinang hikai contractual ka phangkam misho ber kam plilat sho ula ong ba ula batai bun sin ya ka rajong ka sarkar ba menta omla le ai sho halor ka jingya khun prasha eu drug badi kinong di drug uba lakman ula ong baka sarkar klapan bana thma panya khun ya uni ujing di ekinong di badi kito ki bakarni bandi mapan phriang shaki weipan ula ong ka long ka ba ki polit ban tablet hande ula ong ba ukumen hadu kata baki brio shimet baki pai ba ki wan chakhmat banya thua ki polit eki brio ki basuba baki dia kum kini ki jingdi basniyo